janmiet ba suk ba kmen ïa phi baroh ki paralok ba ju sngewtynnat ban sngap ïa kine ki khana hapoh kane ka channel jong nga. Te lyngba ka jingkyrshan ka jong phi nga la lah ban nang pynmih shuh shuh ki khana. Te ha kane ka por nga don kane ka khana ka dei kaba la jia shisha hapoh ka imlang ka sahlang jong ngi. Te ka jingwanrah jong nga ïa kane ka khana kam mut ba ngan pynthoh bria ïa ka jingim jong no jong no ne ban kynthoh ïa no ïa no em. Kam dei kumta. Hynrei ka jingmut jong nga ban wanrah ïa kane ka khana ka long ba ngin ïoh jinghikai kum ki kynthei ba ngin ym hap ha kum kane ka apot. Te ba kan ym jia shuh hi ruh hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te ngin ïa sngap mynta aïu kane ka khana ka kren ha ngi. Shisien la don kawei ka longïing kaba suk kaba kmen kynjai. Kata ka longïing ka don arngut ki khun, uwei shynrang bad kawei ka kynthei. Ka kmie ka dei kaba shu shong ïing bad u kpa pat de uba shu bylla sngi katba ïoh. Te namar ba ki don barabor hapdeng ka jingïasngewthuh jingmut, wat la kim da ïariewspah ruh, hynrei ki suk pat ka mynsiem. Te u kpa pat de haba u ïohi ïa ka lok ba kam ju thnam ïa u, wat la u shu bylla sngi ruh, kumta katba lah u trei shitom ban pynbit pynbiang ïa ka bad ïa ki khun. Te kata ka lok ruh ka bhabriew lymphuiñ namar ba ka kam ju trei ei ei ha ïing, ka shu trei tang ki kam ïing malu mala ban pynbiang ka ja ka jhur na bynta ki khun bad u kpa. Kumta ki por ki sngi ki ïaid hapdeng ka jingsuk ka jingkmen kata ka ïing ka sem. U kpa man ka sngi um ju shong ïing, u leit bylla beit khop namar ba u ïeit ïa ka lok ki khun, um kwah ba kin jynjar. Kumta u trei shitom beit ïa lade man ka sngi ban pyndap pynbiang ïa ki. Te ka kmie pat de namar ba ki khun ruh ki la heh ki la leit skul, te kam lah ban shu shong sah tang ha ïing la jong man ka sngi. Hynrei ka sdang ban leit shongkai shuh ha ïing ki para marjan marpa tang ban lut ka sngi. Kumta man ka sngi ka shu kut ka por jong ka. Bad ynda la wai skul ki khun te ka leit noh sha ïing ban shet ban tiew na bynta ki khun bad u kpa. Kumta ka jingim jong ka man ka sngi ka shu kut ka por tang haba ïa shongkai briew. Katba u kpa pat de miet step u trei shitom ban pyndap ïa ka ïing ka sem ki jingdonkam jong ka baroh. Te kumta ïaid ki por ki sngi, ki khun ruh ki la nang heh nang san. Katba ka kmie pat de ka sdang noh ban kylla suk ka jingim jong ka namar ba ka la shu shong suk palat. Namar ba man ka sngi ka la pynmlien ïa lade ban ïa shongkai bad ki briew. Kumta ka la sdang ban adik kata ka jingïashongkai briew. Sa khamtam ruh bad ki shynrang ka ïashongkai. Namar ba kita ki shynrang ki dei kiba dang marwei. Kumta kim da khih da ksai bha ban trei ban ktah kum kiba la don khun. Namar ki dei ruh ki khun kiba bit ba biang na ïing. Kumta ki don ka por ban ïashongkai. Namar ki leit trei shisien lano te tang ynda ki sngewmon ka mynsiem ki trei. Kumta kata ka long kmie pat de namar ba ka la mlien kata ka rukom ïashongkai bad ki. Man ka sngi te ka la sdang ban jaituh ïa lade. Wat tang ban shet ban tiew ha ïing ha sem ruh kam kwah shuh. Teng teng ki khun da wan skul kim don tang kaei kaei ruh ban bam. Namar ba ka kmie ka la shu lap miet tang ka ïashongkai briew. Kam tip ïing tip sem shuh. Te ynda u kpa u la wan bylla da miet ruh um don ei ei ban bam. U hap khreh shet lade ynda u la wan bylla. Te por ba u dang lap shisien ba kam shet ei ei te u sngap beit namar ba um kwah ban bun ïa. Sa ba u dei ruh u briew uba burom lok bha haduh katta katta. Kumta um ju ong ei ei, u leh hi beit man ka miet. Te hadien pat kumta shi kumta ka leh. Te u sdang noh ban kylli kein ïa ka, u ong, balei kmie mynta la jan baroh shi bnai phim ju shet ei ei ha ïing? Kumne man ba nga wan bylla nga hap shet hi. Tip ki khun mynstep ki bam da ei haba kumne. Ne phim shet tang ïa nga marwei ne? Te kata ka lok pat ka ong, hooid kein kpa, mynstep ki khun ruh katba da khie thiah ma nga ki la leit skul te nga tharai ki shet hi em, Namar ba mynta baroh shi bnai ngam sngew khlaiñ bha re te phi kpa. Da ka daw ki khun ruh ki sngewthuh kim ju kyrsiew thiah ïa nga mynstep. Kumta uta u kpa jait ba ka la ïathuh kumta te u hun beit namar ba u shaniah bha ïa ka. Phewse kata baroh ka dei tang ka plan jong kata ka lok. Bad ïa ki khun ruh kam ju shah ba kin ïathuh ha u kpa ba kam ju shet ei ei. Ding shisha ki khun ki la kwah ban ïathuh ha u kpa ba ka kmie ka shu lap miet tang ka shongkai briew. Tang ba kim nud pat namar ba ka ong ïa ki, lada phin ïathuh ha u kpa ngan mih noh na ïing, phin hap ban ïasah tang bad u kpa. Kumta kita ki khun ki sngap beit wat lada ki tip ba ka kmie kam ju trei ei ei ha ïing ruh. Te kumta shi kumta kata ka kmie ka ïai leh man ka sngi man ka por. Tang ba uta u kpa pat um ju ong ei ei namar ba u pyrkhat ba kam da khlaiñ bha. Te hadien pat u ong ïa ka ban pynbuh noh da ka nongtrei ha ïing. Tang ba kata ka lok pat kam treh namar ba ka tieng lada yn buh nongtrei, ïoh kata ka nongtrei kan sa ïathuh lut ïa ka jingleh jong ka. Te kumta ka ong ïa uta u lok, kpa ngam sngew lei lei shuh. Mynta ngan sa trei hi noh phi. Nga la sngew lah ym donkam shuh ban da buh nongtrei. Te uta u lok ruh u hun beit kat kaba ka ong ma ka. Kumta mih ki por ki sngi ka la sdang ban pynbiang ïa ki khun u kpa kumba ka ju pynbiang man ka por. Te u kpa ynda wan bylla u kmen bha ban ïohi ïa ka lok ba ka la pynbiang pynbit na dong sha dong. Ynda wan bylla ma u shu bam beit. Tang ba kaba sngewsih pat ka long ba um tip ei ei pat ba mynsngi mynsngi ka khot beit ha ïing ïa uta u shynrang uba ka shait ïa shongkai man ka por. Te kumta shi kumta ka ïai leh man ka por haduh ba kan da tam put noh da kaba ka ïahap kurim noh bad uta u briew uba ka shait ïa shongkai. Wat la katta ruh kam ïathuh ei ei ha u lok jong ka ba ka la leh kat kata ka kam sang kam ma. Hynrei ka ïai leh shi ïai leh pynban ïa kata ka kam sang haduh ban da tip lut sa ka shnong ka thaw. Kumta ynda la bna pyrthei ïa kata ka kam, u lok jong ka pat um ngeit ïa ka jingïathuh ki marjan marpa. U kynnoh sniew kylla pynban ïa ki ba ki lorni. Bad tad ynda u la lap lade da ki khmat la jong, u sa kyndit bynriew ba kata ka lok ka la klim shisha ïa u. Bad ka daw kaba u lap ruh dei namar ba u klet ïa ka tiar ba ju rah sha jaka trei. Kumta u leit phai biang sha ïing ha ka por shiteng sngi. Bad dei ha kata ka por ba u lap ïa kata ka lok ba ka don bad uta u briew ha ïing. Bad mar syn lap u kyndit ïa lade namar ba um shym la poi pyrkhat ba kata ka lok kan leh kumta. Namar ba u shaniah bha ïa ka, wat la ki para marjan marpa ki shu ïathuh khana ha u ba ka leh kumta kumta, tang ba um ju ngeit pat ïa ki. Te ha kata ka por ba u lap u mut ban shoh ïa uta u shynrang, tang ba kata ka lok pat de ka ïada ïa uta u shynrang namar ba ka la ïeit ïa uta ban ïa u lok la jong. Kumta uta u lok u mih noh ïa lade namar um kwah ban bynñiaw shuh ïa ka namar ba u la ïohi ba ka leh kumta. Bad shuwa ban mih ruh na kata ka ïing u ap ïa ki khun haduh ba kin da wai skul. Bad ki tang shu wan ma ki u lum noh ki tiar ki tar bad u doh u dait ïa ki khun ha ryngkat ki ummat ba kthang kiba ym pat ju mad ha ka jingim jong u. U ong ïa ki khun, map khun ïa i pa ba i hap ban ïehnoh ïa phi tang shiteng por, tang na ka bynta ka kmie jong phi. U ong de, sa da ïaleh tip sngi mo khun. Nga pait ka dohnud ban ïehnoh ïa phi khun. Ngam tip shuh da kumno ngan im nangne shakhmat. Tang ba ngam banse pat te khun, nga hap ban phet noh na kane ka jaka khnang ba ngan ym ïohi shuh ïa ka kmie jong phi, khnang ba ngan lait na ka jingpait dohnud. Namar lada nga ïohi ïa ka kmie jong phi ba ka don bad kiwei, nga kthang ka mynsiem. Kumta khun, ïa shong suk bad i mei mo khun. Te kita ki khun ki ïam pait dohnud ha tyrpeng u kpa, ki ong ïa u, ïalam lang ïa ngi seh pa. Ngim treh ban sah bad i mei, namar ba in sa pynthiah khlem bam ïa ngi lada ngi sah bad i. Namar wat ba don bad phi ruh bun sien te pa ngi leit skul khlem bam, tang ba im shah pat ba ngin ïathuh ha phi. Bad bun sien ruh uto u briew uba shu wan ha ïing jong ngi, tang ba ngim nud pat ban ïathuh ha phi, namar ba i byrngem ïa ngi. Te ha kata ka por u kpa um nang shuh ban rai da kumno un leh, namar ba u sngewsynei palat ïa ki khun bapli. Te u pyrkhat ban ïalam lang noh ïa ki, tang ba kata ka lok pat kam shah ba un ïalam ïa ki. Ka ong ïa u, haba me la kwah ban mih, mih marwei, wat ïalam ïa ki khun kiba dei u sohpet jong nga. Bad hangta la mih ka jingïania, ka jingïakulmar, haduh ba la mih lut sa ki para marjan marpa ba ki ïohsngew ïa ki ba ki halla. Te kumta uta u kpa pat de ba u dei u briew uba don burom don akor, um kwah ban thad ïa lade bad ïa ka ïing ka sem. Kumta u leit la ka leit noh tang marwei ha ryngkat ka jingkthang kaba um lah shuh ban batai, bad um tip shuh ïa lade shano un leit, namar ba u ïeit palat ïa ka lok, tang ba u la sngewpoh dor pat ba un sah bad ka haba ka la klim kumta. Um banse u leit phai biang sha ïing ki kur. Khublei shibun eh paralok ba phi la ïa ai por, phi la ïa pynlut por ban sngap ïa kane ka khana. Te kane kam pat dei kaba kut jong kane ka khana, hynrei ka dang jrong kane ka khana bad ngan sa dang upload pat ha kiwei ki sngi. Te khublei shi hajar nguh eh ïa ka jingai por jong phi ban pynlut ha kane ka khana. Te nga ngeit phin ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, khnang ba ngan dep lah shuh shuh ba ngan bteng ban pynmih pat da kiwei ki video. Te ïai ap sa ka next part ka dang don jong kane ka khana. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.